Isti ban kong sinong korin galong ban nungkong dekat bekat niu polong u Khrist u khlem phah inga ban pynbaptis u phah inga ban yalap yaga gospel. Ngam ti bu mudayu tambang ala ban yalam epi bapin perkat tharai umud yaga ta. Inspect nukong nagit khot ki bashaneng ukren gumne kane gade ke jingja kane gade ke sithi bo tho shiginong korin baru tho yiginong korin shapang kumno bo pynbaptis yigi kato kan yigi briu hanong ha ke shnon joki ha korin dukhot ka bakat sawong aingo yo blay bang khlem baptis yano na pi light no Christmas baru gayas yo bapin ong bang pynbaptis ha ka kerteng jonga. Bat ngada pynbaptis ru yeki bahayeng jong Stephanus light nang ta ngam tip ngapa baptis yano bat namaru Khrist khlem phah yanga ban pynbaptis phah yanga ban ke gospel now ke stishnong korin de ke sithi bo pol tho ha ke snem ka ba san pho tam kala le se ban de san pho ar san pho lai ka ba ke ni ke bible janga ka ong u tho ki a record hang ne u pol tho ya ke ni ke stishnong korin ha ke snem ko ba san phon rio kala le se ban duna khndet na ka tangim tep kala le se ban de ga ta snem san rio ta ba bible junga kong snem ko san phon rio u pol tho ki stishnong korin ko ban kong now jisu u le na ga ni ke perthai ke snem ko balai pholai kala ban tam ban duna khndet apostol Paul kula pamut kumba san rio snem hadin bo jisu don show ni perthai kala le se ban de nyau snem hak snem ko ba sao pho thrai nai po pra sao pho ngim tip tang ba kitai de snem ko bo apostol Paul ko lap mut bot u lap apostol Paul ha ke jing lap chu u tho u Lukas u tho bo apostol Paul u pynbaptis ki priu Lukas u tho ha ka kam apostol no ma khan riu ke dekhot ngan hap ba de pe ke dekhot ban ngin pe gi katu ani ki khot ki ba ye tho ingi bo apostol Paul pynbaptis ki katu kan ki briu ha ka long khan riu apostol kam apostol kane de ga jing tho jong Lukas ke jing bo record jong Lukas et khot khasau pat khat sang ga don ke we ki briu berteng ke Lydia ha ga snong Thyatira bar apostol pynbaptis ki ne ki briu ta de khot khasan la pynbaptis ye ka ba de ke yeng jong ka hagad dekhot ke balai phola phuai apostol Paul pynbaptis yo way unok briu ul bode unok up jail hagad snong Philippi khot ke balai phola ko ong la pynbaptis yo u ba de ke yeng jong u nang gidon sa artli ki jaka ke be tho ingi bo Paul pynbaptis ki briu hagad long ba khat pra jong i kam apostol ke dekhot ke ba pra kane de hagad snong Korin u Paul u Lukas wi tho bo u Paul pynbaptis yo Crispus u bode u nong san shar barat rangba jong ke synagogue u balange yo trai bala pynbaptis yo kadon segway pat kal no khat khandai kani pat ke de ha ka snong Ephesus u Paul pynbaptis kini ki khat arngot ki briu ha ke snong Ephesus the lord kata kala le si ban don dang don shu le singam kan mau katu kani ki khot tambe kini ki de ki banga kan mau ki khot ki bo apostol Paul upabaptis ngim don ye ki record bo apostol Paul upabaptis like ni kini bar kini gide ki jingja le kini ki jing ilap u Paul ha Ephesus ha Philippi kala le si bandai ki snem ki bahashwa jong ke snem ke basan pun riu namar ha snem ke basan pun riu apostol Paul u tho bo khlem baptis ki briu ha Corin like no Crispus no Gaius but they hagane ki snem u Paul u ong bo Khrist khlem phah yanga ban pynbaptis u phah yanga ban yalap ke gospel so ngim tip le si kala ban dei bo Paul khlem baptis briu shu hadin habot hadin ke kam jong apostol ngim tip kala le si bo baptis tang bangim non record hare deladiu ong Khrist khlem phah yanga ban pynbaptis ki briu ha
Upah yang aban yelap ya ke gospel. So ngam tip umur yu ngalai lam pi ban ye thoi pi ba de hak snem pesan periu unang ban ongkum ni. But what haki por ki boleh yelap kaleng don sibun briu ngai don ki banta ki ba ka khlem ye thoi ngi bo pembaptis ki briu don ki jaka bo ka ye thoi ngi bo pembaptis ki briu. So ki kam jo ki apostol ngi don ki ne ki katuk ane ki jaka ki bo apostol Paul pembaptis briu. Na lor kata ngim don ye record hak snem pesan pun briu u ye thoi de de bo Khrist khlem phah yu ban pembaptis henry ban elap ke gospel. Pia perkhat hi umur yu